Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U Bah Pius Marwein uba long u MLA bad MDC jong ka Ranikor Constituency, ha ka 17 tarik Kyllalyngkot 2025, u la hiar sha ki lai tylli ki shnong ban sam ïa ki work order kiba kot 32 lak tyngka, kaba u la mang lyngba ka skim MDC. Kum ban shu pynkynmaw ha kaba ïadei bad ka umbam umdih ha ka shnong Nongnah, kaba long ka shnong kaba jynjar bha ka umbam umdih, ha u snem 2024, na ka liang jong u Bah Pius u la pynïoh pisa 20 lak ban pynpoi um ha kane ka shnong, hynrei namar ka jingjngai palat ka tyllong um kaba jngai da ki phew kilometer, kumta kane ka pisa kaba 20 lak kam shym la lah satia ban pynpoi um. Kumta na ka liang jong u Bah Pius u la pynmang pisa sa 10 lak, khnang ba ki paidbah jong ka shnong Nongnah kin da ïoh noh ïa ka umbam umdih kaba biang. Te ngi ïoh ban pyndep ïa ka jingsam ïa ka MDC scheme kaba ngi ïoh na ka KHADC. Te 30 lak kaba ngi sam mynta ka sngi, 10 lak ka Dorbar Hall hapoh ka shnong Dirang, 10 lak hapoh ka Nongkalong, bad 10 lak hangne hapoh ka area Nongnah kaba hap ka san tylli ki shnong kaba ngi ïoh ban seng ban pynpoi um ha kane ka shnong. Kum mynta ka sngi kaba ngi ai ïa kane ka Dorbar Hall kaba la don hynñiew phra bnai kaba nga la ïa kular bad ki. Hynrei na ka liang jong ki ki la sdang ban duh jingkyrmen. Nga ong ïa ki ngim dei ban duh jingkyrmen ba ïaishah lem. Kan don ka por na ka bynta ka jong phi ngan wan ai ïa ka work order hapoh ka shnong ka thaw ka jong phi ha khmat ki paidbah nongshong shnong hi. Bad mynta ka sngi na ka liang ki nongshong shnong la sakhi ïa kane ka jingai work order jong ngi na ka bynta kane ka Dorbar Hall. Bad mynnin ruh ngi nang ïoh ban pyndep hangtei hapoh Nongbah, Nongsarin, ha ka shnong Sarin. Te ka Nongsarin ruh ka shnong kaba la heh, la don da ki spah tam ki tnum ïing, kaba la ki rangbah ki ong ba ka shnong jong ngi la don da ki spah snem tam, hynrei tang ka jing Dorbar Hall ruh ngim don. Te mynnin mynmiet hangtei hapoh Dorbar Shnong Sarin, ha ki nongïalam shnong nga la ai ïa katu ka work order. Te haba ngi phai kumba nga ong mynta ba ïadei bad ka umbam umdih, ngi phai ka area khamtam ka area Nongnah. Te katno ka jingkyrduh ka um, te ki la kyrpad ïa nga naduh u snem ba la dep ba ka don kawei ka tyllong um ka jong ki ba tan shatei sha Jan Rang Thong. Te ki ong ngin nang poi hapoh kane ka shnong Kynïong. Te hangne snem ba la dep nga dang ai order ïa ki 20 lak na ka skim na ka District Council. Te mynta ka sngi ruh nga la ai sa 10 lak. Ki dang ong ba ïa dang don hapdeng ka jingeh lehse lah ne ym lah ban pynpoi. Te nga ong ïa ki ngim dei ban duh jingkyrmen, ngin ïa bteng, ngin ïa trei lang ban pynpoi ïa kane ka um hangne ka shnong ka jong ki ruh. Te la ngi phai ha baroh ki constituency ki kam kiba ngi la leh ha kine ki hynriew snem tam mo ki bun bha. Hynrei ka constituency kaba heh kaba ïar, ka constituency kaba lehse dang don bun, dang don kam bun ki kam pynroi. Te ngim pat lah lehse ban ïohi lut ïa ki kam baroh, hynrei nga don jingkyrmen ba ha kawei ka sngi ba ka Ranikor constituency ruh ka long kum ka constituency kaba ïanujor bad kum kiwei pat ki constituency ka la biang na dong sha dong ha ki liang baroh.